Kasam ke baningkong. Suk utau beri ubam ya hakajing sela ki baman. Lemni ubam yeng hakalenti ki nongpop. Lemni ubam shong hakajaka shong ki berkeben. Hendrei ubakajing smobha jong ka haka hukum utrai. Pada haka hukum jong uperkat senyasi. Deun long kemudian belatung harut ki wa ubasai la uso halaka ayom. Ubakasla jong uru kam telor no. Bad ke ki eru ka ba ule kan man ba. Ki baman kim long kumta. Henrei ki long kumustad ubaju rong no kal Namar kata ki baman ki nom yeng hakata kajing bishar lemne ki nong pop hakajing yaseng ki bahok. Naba utrai u itu ya kalenti ki bahok. Henrei kalenti ki baman kandu no.